Hakiway ki video baladep ngila page shibun ki aka syapang kiri beper. Hagane kapor tongin yok mania page banga kendiat syapang kawai kari kaba kamle pela hagane kapertai bad kata kari kadai ka North Korea kari kaba sensyar dau Kim Jong Un kublai shibun parlok bapila page ki video hagane ka channel kabangi aikerteng khasi infotainment agane kapor ngin yok menya pej banga kendiat syapang gi kam kiba kamper kiba dan hapo North Korea kiba lale da ka sorkar bat kiba la penyaj da ka bor sensyar jong ka sorkar kaba nengkong ka North Korea ka don la ka jong ka kalendar kam khen kumba khen mangi ka perthai baro nuksa mangi khen menta badai usnem arhajar arpusan kadba makipat menta kadai kasnem shispa khadlai kabamut haki kadang don tangshi century tam ai namar ki sedang ban khen yakane ka kalendar jongki dei hakasnem shijar khandai spa khadar kabadai kasnem balakha yo leader jongki u Kim Il Sung ubadai upai jong u Kim Jong Un ia kena ke kalendar jong ke North Korea lakot ke juche kalendar ke benta ke baar ke North Korea hadu menta kadang don hapedeng ke thma ladaya keren da ke jingtho namar ke thma hapedeng jongka bat ke South Korea ke balakut hagas nem shijar khendai spa san pholai kam don da ke nu ka triti lane kata ka jingya suk kabadon da ka jingya soy lane da ka jing tho ka babiang kumta kidon kijaka kibayadai khaput hadu menta kidon hapdeng ka jing pen klain bha ya kibor pahara lane kibor sipai bat kilong kum kijaka kibabun sipai tam ha ka perthai namar ka jingya suk ka bapura kampadon hadu kini kisngi kiba menta ka benta ka balai ka election ka ba pelatam haka perthai hanot Korea ki pelong election man ka san snem hanrai ka basngo pelapat kalong batang wei kandidat ne kertong tangka wei ka parti amdan da ki wei pat ki kertong ne parti banya khun persya ya ka sorkar jong u Kim Jong Un kumta ka jingjob kalong sispa persen namar warlada ka don ka election hanrai klamdan uno uban persya lane kano kaliang persya hanrai ka basngau phala susu kalong ba kane karkom thebwood warlada klamdan liang persya ru kalong compulsory bat uno ubam thebwood unhap hakajing pensitom lane ka jing bishar kabenta kabasau wat ya ka stai kaps nyuru don da ka ain ka kendon hanot Korea ladangi kwa ban kaps nyuru ngide ban kaps nyu da ka style kabala approve da ka sorkar bat amdei kumangi shane ka stai kaps nyu kabada ki spa jaj kumta ngiyas ngobang ban kap laga jong ka stai bat ting bangi ibang ya kastai jong Ronaldo ne uno uriu paunam ne aktor baro ngi ya kapsnyu kumta kamtam ki kun samla kat bahanot Korea pat ladangi kapsnyu bangi penbut ya kastai jong ki pareng kalong bian kumta habban kapsnyu da kastai kabala approve da ka sorkar bat kidon tangkumba arpu prateli kistai ban kapsnyu kibala approve da ka sorkar hangne phila bandong kidang bun hanrei kalong kumne kane kastai kalong shipeuteli yaki shenrang bat khat prateli pat kistai yaki kenthei kabamut mangi ki shenrang ngi hab banjit tang shipeuteli kistai ban kapsnyu kat bagi kenthei pat kila banjit hadu khat prateli kistai ban kapsnyu kabenta kebasan hanot Korea amdon internet
kumangi syane. Haoi ka don ka internet hanrai ki don la ka jong ka internet system bagi khot ya ka kawang mong. Hagane ka internet pin amla ban pej ya kane ka video jonga menta. Kabomot ba kane ka internet ka padon hanot Korea. Pin amla ban pej ya ka Google ka YouTube. Bat kiwei pat ki social media platform kumbangi pej mangi syane. Hanrai hakane pin yo ban pej tang ye kita ki konten ki bala approve da ka sorkar. Pin am yo ban pej kat bamon kumba pej mangi syane. Kabenta ka Banriu ka North Korea ka don ya ka stadium ka bawan baar na pedenggi stadium ki bahe tam ha ka pertai. Bagi khot ya ka Rung Rado 1st of May Stadium ka bangyam hadu silak kat sau hajar ngut ki briu anrei wala kawan baaru ki dunabha kita ki international match ki baki ki yale haka hanrei ki pendon kam ya kane ka stadium tang na ka benta ki program sorkar ki baper ki jing ajing keren ki baper bakum juru ya kata ka military parade kabenta ka bahnyo hanot Korea lahikai bangu ban buram ya ulidar jongki nadu bagi kena kidang kena bha kata nadu bagi dang don syaka sansnem bahagane ke jing hikai jongki ya ki kena la penrung hagi poetry ki jing rwai bat ki story baper kata kalong ya kata ka jing kraw jong kita ki leader ki jongki kabomot ya ka jing ka sem jong Kim Jong Un lane yo kpa jong Kim Jong Un ha school ru ki hikai ya ki kena bat ki ajing tip bau Kim Jong Un badu kpa jong u ki dei ki ba kraw tam ha kane ka perthai ki balalong ya rengkat bor bat ublei kumta hanot Korea Kim don kam ban mane yo blei harai kila mane bat kila kongu baik tang ya ka jing ong jong ka jing ka sem jong Kim Jong Un bat ya ka jing sensyar ka ba sensyar dau Kim Jong Un kabenta ka ba pra hanot Korea wat lada pipong jin rong bluru kalong bi ai bat lada pipong pin hap hakata ka jing pensitom namar kingej bakane kadai ka dustur jong kinong Amerika kumta amlang banle bat but ya kane ka rukom ka benta ka ba khendai ya ki toris ki bakwa banle chanot Korea ru ki syahi tang ba ki don shibun bha ki an ki kendon ki bae bahap ban sumar lada le chanot Korea sa komen parlok kumno pisngau halor kane kublai shibun yin sa kendu pat hakawai ka video